Haga jingkam jang sarkar jala Meghalaya Democratic Alliance tu kawalam khmat kaseng National People's Party NPP. Bahapok kejala kamshim dan kanu-kanu ke Sakhi ke Beaiñ ban pencisha ya ke jingdan ke jingti Dewïong Beaiñ hapo kejala. Shillong Mail kuat ban pencisha badia kani lale nak bring video bat shandur. Haka hinyo terik Kuala Lingkot arjar rupsan. Chief Secretary kejala ba Donald Philip Walang. Haba keren syikilat patai kubor loong baka sarkar haba ka yok pedang ki kubor halor ka jingdan ki bakeno baka dan ka jingti Dewïong Beaiñ. Laju petha ki Deputy Commissioner bakin wad ki jingsisha. Bad ban ong bakat kum ke ke ba udon ya ka jingso kia lalak ban so thu bakam dan ka Sakhi ke bapaka ban ong baka dan ka jingti Dewïong Beaiñ ya menta. Reports are coming about illegal coal mining. Whenever we get such reports, we basically ask the deputy commissioners to find out and to see what is happening, all that. But as far as I'm concerned, as far as we are concerned, the government, there is no concrete evidence that coal is being mined right now. Hashua baka sarkar jala kata Lyngba Chief Secretary kan petsko ba Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ukwawan pinipat ba ka video barka jingshan dola le Lyngba ka global positioning system de babaro ngitip kum ka GPS camera baki ba kintip ya ka jingmut jang GPS kani ka system ka de ka satellite ka bapin ya ka jaka ka jingstat pa kapor ka GPS ka don haman laki jaka ka GPS system ka de ka bala bandon hakikali ka smartphone barki baje barka GPS ka yarapru yangi ban poi shaka jaka mangilej nadu ka point A hadu ka point B hak saw tarik ukla lingkot arjar rapsan hak singi baka kenhon Shillong Mail ka hiar shaka than Jaiñtia hadian ka jingyo pedang gi jing ujor na ki ba ki bla ujor halor ka jingyo ti Dewïong kita ki brio ki badan na kapor lala ban poi hagashnong sakhan molimen bad ban lab da ki khmat kata hakapor mid step ya ka jingdan ka wei ka par Dewïong bad ban yo i shai kumnu ka krien kadang tan Dewïong na ki thlio badru ban yo i baki don ki nong tre bar jala ki brang thep yo Dewïong hakawei ka trok. Kakenhon kala persang ban lej ring kamajan rei naga jingdon ki brio ki badan hajan ketika jakal hab ban sange no ya ka ring bat shandur henrei la suba ba shapo ketika thlio ki don ki brio ki bati bat ki ba penon kam ta ka bati thlio knai lani kata ka rat hole mining hashwa ban yoring ya gani kata hau banai no pra jong snem arja rupsaw la yoru ban shandur ya ki jaka ki ba su kilo ki bala ban yo i kumnu Dewïong la kenton na ki jaka na ka benta ban penkit ki trok ban shalan pat Shakiwe ki jaka. Kuman chupin kan mau house nem arajar kat pra ka jala ka ladep an Sakhi ya ka wei ka Jaiñtia ka basungsi halor ka jingyap jeng kinong ti Dewïong ha ka shnong ksan ka bahab po Jaiñtia bad ba ka sarkar jala ka lahaban pulut klor tingka ha ka baide ba ka ka blaja ka te ka shnong hato ka ta jingbom wat banya kita ki officer sarkar ki bade ban trehok ya ka kam ka don ayu shalendat la ka dei ba ki la sha pen bam pisa kini ki brio ki pati Dewïong Beaiñ ni kita try par Dewïong bat ki bashalan Beaiñ sha Assam yo Dewïong ke babun ki trok kia sha Guwahati kumjuru sha kiwei ki jaka Lyngba ka than rata chera habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi Lyngba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya